Maria Sapriang ka kubor ka bala penmi do shlong mil halol ka jingja ka bala ja ka arpu pratrik ya yong arajar arpusan ya ka bagawai ka longkumi ka la sha akta akti halau jong ukurim hagathan opar shlong hadu bakala mensaujur kala pelong ya ka Meghalaya State Commission for Women ban lejngo ya ka te ka longkumi ka badang sha sumar shlong civil hospital ka kong Yamon CM chairperson ka commission kala penpau ka jingsong kya kum kini ki jingja Kijian aku ika por persyak kilong kemi ke imlang salang kalong bakayo jingtep bo te kurim udai bomlien ye kini kam kata akti kete kalong kemi kataru banle yakum kete kam hakmat ukun nak bapin pau badai man pendu ye jing sngau bala da syo urang ba brio la ke kurim kete kam sieng ka kong Yamon kalong badai ban yarap abadon kum kite ki jingja Shong kha ba tau brio la kham rang ba hi tang ba long ki kham ye dei ha yeng ro mong ju sha tamban brush ka pasnem asnem e la shong ba u ki shit lam tang ka short ba u short din sau sien ila hap kon don ka nearly la don ka surgery room ban ye tai klong ka tang mala san banai ne like man kan ta ki u le shi le kun ka man ba da don lupai we kun ro ka sansnen dia kita kasih baca men sisi man dia la bom la shop ha dia la ur dia dong ni dia tai kelong pada imat ke me ye isa kham haron wan ke wang mei la yap be shutia isalap entah dia mentangin se kelifan ki kulit kan ke bula aja ya u ting sosi kan tu kini ki jingja kan josh ke jo ni mo ya snow pada mendai tang ba long baki tiang ki kan thei im sier te ba ka don kan ka jing shaw teng ka jing boat teng ka bam jing boat tin hab ya bot den bhai ka bat nga net scam ba fi ro mo na ka liang jom pi pin le ban ban sapriang ban ai ta ka awareness ban ong ba subha se ki rang ba wat dia le ben kum ni ki rio kan thei gan but minya bot den ni sama kita kinsia wan commission shu ayo but social like only social ni benia don man but nganget scam dei tamangi manu ki rio kan thela de POE ba sha le ben manu sobha ya rap sobha intervene mo ma POE manu rang ba ki nong kam yeng kam dei shu kam yeng de thei ta mo ka daw ni ka pa ye bra hai mo ki ba tek ba ya phiru pin ya pen sha ye kan ne te nama violence kan increase you sure but kam tam dei tang ba ye ktai ki rio kan thei kta ri ki khlong no ki khon ki em na ki jing ear ba jing so smith no in secret ba in se bot den ni kan ni kin sawan hi la kham khlan tin la pa wan check commission tin ya rap ka ban ni de la ban ya rap Habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya